Ni pidyang semua bahaya pi syakane ka jing hikai balingkot halor kumno ban list yaki images ha ka directory. Kane ka jing hikai ka yadai bat ka jing list yaki files bat ban manipulate yaki ban pendan kam yaki HTML code kum ka image tag ban iko yaki images ki bala list ha ka directory. Ka jingmi ka bakat do kan long yisriem kum kane. Ngala ashna pratali ki images bat kin sa shusha list hapo jong ka page. Kidai la ki jong ki images hang ni. Dengan shupen i yapi kumno bangala setup ya ka directory structure jonga ka long kum ni. Ngadon ya ka show.php file jonga ka badai kata ka bangin ya trekam hang ni. Bat nang ta ngadon ya ki images folder jonga bat kata ka don ya ki images ki bala list hang ni kum bala pen i. Kamdan jingta ai ha ka no ka format bakidon. Kila bandan ha ki format bala kle lang kila bandan ha ka wai ka format bat kanu ka format jong ka display lani image file link ba ka html kan trekam ti hang ni ka show.php jongi bat ha kani ka por kani kadang thali bha hang ni hapo bat klempem ngin dan kam ya ki php tags jongi bat ka rukom bangin le ya kani ka dei ning kong ngin setup ya variable bat ka directory jong ki images jongi bat kumbang alapen I hashwa kani ka dei images bat ngin shudon yo / hang tei dah husiar but kini ki symbols ki balong kum ki backslashes ki de ki special characters ha ka php ka bayat lat nau character hadin jongka tikum ka nuksa lada pidonya ka images / photos te kane kan satho php kum images photos namar uni u character hang ni u cancel no ya upi te pentikna ba pipendan kam ya up / bat klempep ngimdon ya kini ki photos hang ni te ka kam ka bangidon kam banle ka de ban pendan kam ya ko open dir function kani kan sa play ya ka directory na ka benta jongi kan namdai ki contents jong ka directory kani kan sa play ya ka wai ka directory ka badai kani ka directory hang ni te ha ka jaka ban bo ya kani kumba ka long ka bangin le ka dei shuong lada ka open dir ka yaringkat bat variable bathamai ba kerteng open dir bat dir tingi ya penya hab ya kani bat kani hang ni bat ka ba kani baro ka le ka dei ka ong lada kani la dep le pura bat nang ta ka assign ya ka open dir sha ka open directory jongi tingi la ban manipulate ya ka hadin habut Kadaw bangile ya kani kadai namar lada ka directory jong pi kamdon ngin yo ya shibon ki code bat shibon ki errors. Kani hang ni ko ong lada ngimdon ya kinu ki errors tingila ban beteng bat ukod jongi hapo bat ka block jongi. Biang te ka babuat menta ka kam jinjar. Tungin sedang ban batay ya kani. Kani kadai ban play ya ka directory. Bat hapo ka bangin le kadai ngin puli ya ka directory te read dir. Bat ngin le ya kani bat ka while loop namar na ka bentaman ka wai ka loop saudong jong ka while loop ngikwa ban echo lanepin I ya ka image jong man ka wai ka image hapo jong ka folder. Tingin sedang bat ka while loop jongi ngin shina ka ai ka ban yat bat ka bat hang ni ka block jong ukut jongi ngin execute hang ni hapadeng na ka benta ka while loop. Biang na ka benta ka ni ka bangin le ka dei lada ka file ka yaringkat bat ka read directory kata ka ka function ka bathamai ka bangadang shupin itu. Bat klempem nila ban antat. Pihak ban type open dir variable hang ni hapo. Te kani ka puli ya ka directory ka bangila play lupa dag bapendan kam ya ka open dir function. Te kini ki dei arkali ki functions ki bayarap baha. Te ngala ban harmonize ya kini ka wai bat ka wai pat. Bat sa sisian ngin pinshisha ya kani hang ni bat ong lada kam ya ringkat bat false lani lada kam ya ringkat bat kani lada kam play lani kamla ban read kata kamut ngila ban run bat katu kat niki errors hadin habut bat ringkat bat kani ngidan kam ban sedang ya ka structure ngindan kam ban bo ya kani hapo ki parenthesis ti tungin shubo ya katai hapo ki parenthesis biang ti katai kadai bandai ka while statement bapura jongi Menta hapo kadan kawai karukam besuk bahaban le ya kani namar ngila ashna ya uni u file variable. Bat ngidan hapo jong ka while loop. Te kani kan sa update na kabentaman kawai ka file ka badan hapo kani ka directory. Te baro ka bangidan kam banle kadai menta ong eco file bat ka bangila ban kwa banle kadai ban pendap ya u br ha ka bakut jong katay.
Tiladangi play ya ka browser jongi hangni bat refresh pila ban yoi ya baro ki directories jongi la list. Mentang adan sa ki waypat ki jinghi kai halor ka jingles ya ka directory ngatrai ngala ong ya ka ni menshwa. Ni don ya u dot but u double dot kane kadai tangki standard notations na ka benta ki directory structures. Dot ngatharai udai u current directory artali ki dots ki dai ban phai biang lani ka aka ka bakum kata. Tangba kabang idon kam banle menta kadai penshisha ya kani hapo jangka loop jangi ban pentikna ngim iko ya uni u dot but uni u full stop. Kini artali ki dots map yanga. Kadaw kadai ladangi ya pen ya kini kum ki images kaba amdan ka valid image but katai kamdai ka valid image. Tingin dan kam ban ya lat na kini. Te ka kabangan le kadai ngan ong if file kamya ringkat but dot but ni don kam yo an hangni haka jaka jong u or but ka file kamya ringkat but u dot dot. Ti kat bang idang loop lingba kan saong does this equal dot. Haka benta baningkong kan sadai yes ti ngin yat lat pura ya kani ka statement hapo jong ka if jongi ka command hapo jong ka if statement jongi. But ngiya check ru na ka benta kani haka jo kapor ti klempep baro r kin sadai true. Ti minta kabangan le kadai refresh but ngiyo i bakini kilaja. Biang tiga kam ka babuat ban le kadai ban manipulate ya uni u file variable hangni ban shina shisha ya ka image. Ti kabangan le kadai ngan shimno ya kini baro but ngan shutho kat tu kat ni ki HTML code kum ka contain omni. Ti image source ka yaringkat ya ka aka kum kani hangni. Pila ban batay ya ka height but ka width tangba nga namle ya kani menta namar ka image jonga kadai preset height but width. Klempep lada pidon ya ki images jong baro ki jat sizes baper pinsakwa ban bo ya ki baro ha ka jo ka size but nangta le se don ya ka hyperlink shaki ti pila ban nyon haki ban pet ya ki kawai. Tangba katay kala shy baha but ngan shupin i ya pi ya PHP code ban le ya ka. Biang but nangta ngin don ya ka break hadian man kawai pa kawai. Ti hang ni hapo ka isamot baha pila ban perkhat kan sabu ya ka file tangba haba pi refresh ya ka ni piyo ipen ban ngiyo ya ka kanhun jong ki broken images. Kadaw kaday lada nganyon properties pila ban yo i hang ni nila ong directory images but image 1. Ngidon kam ya ki images directory hang ni. Tingila ban tho images tangba ngila don lupa yo variable na kabenta kata uday dir. Tingin shuong dir/file tikani kan sadai ka images/file. Timinta habang i-refresh pinsa yo i bangila poy biang siya ka page kabangalak pin i yapi ha kabas dang jong kani ka jinghikay. Ti tangkat to siya pang jong ka. Kidon shibon kilat bakam biang banle yaki kam. Bat pentri kam yaki bat kumta terter. Balada pidan jing ngumpa kontak yang ngan kemen banyarap. Ti kublay shibon na kabenta ka jing sya ashkor jong pi. Nga imeburin na shilong ngadap na kabenta ka spoken tutorial project.